Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Kakam kabalong ka party ke bathamai ke bala sai madan laingut ki kertong banyak khon ye election sakayeng dorbat hawan ka jela kalayo priang ye ka Shab na ka Election Commission of India da ka dur ka Torchlight ki laingut ki kertong ka ni ka party kilong ka kong Angela Rangan ka banyak khon na South Shillong constituency ka kong wan penhun kharsentiu na East Shillong constituency berupa kersoi bor pertu na North Shillong constituency. Ide naga rinsan kam mekhalia kawai naki rinsan seng san hima kaba la thau menta la bun tli jubnai bat ni khun ya gani ka election shaka yin normal thau ai nyoga jela mekhalia agani ka snem araja arulai bat kum ka rinsan ka kam mekhalia ngi de smo komen bat ngi de smo ternat bat ngi de smo ya down bahagani ka singi haba kila pha yangi bagin jil ya kata ka Shab lani symbol bagi briu kila bantip akapor bagi le tebot aka atnyo teri urumpang arajar atulai bat mangi baro laingon ikong Angela naga khatkandai South Shillong constituency ikong wanpenhun naga khandriu East Shillong constituency bat manga naga 17 North Shillong constituency ngiya yo lang ya ka jo ka Shab ka jo ka symbol bat kata ka day ka torch Bada kani ke Torchlight kan tebe jingshai ya ke jela barok away bad ke jingshai kaban ai jingerman ya ki nongsong snong ya ki rangli ki juki ki kentei nantai ki khon samla ki ba linga ki ba pisa ban wat ya ka kam ka jam ya ki ba pang ya ki ba sitam bad ya ki wei in nongsong snong kani ke jingi khon ke jongi bad ke jingshai barabor hi kedai ke jingkermen bat mangi nginget ba ke jingkermen kala banja ha gani ka jela ke jongi bat nangni se ke sispa snem ngin tebe ye ke jingsai namar baro sikata ngila sultare ha ke jingdum jong ke bamsap ke jingdum jong ke duk ke tangan ke jing kerdo kam ke jing pang bat kumta terter ndai menta mangi ke rensan kam mekhalia bat kum ki kertong ha gani ka election arajar arpulai nin tebe ega jingsai ringkat batpi ki nong song snong ha ka tots kakam kan yalam pat ka jing yalam jong kakam kan long hakalenti ka jingdop hendai hakalenti jong ka jingsai nang ni sakmat ngin prat lenti bat ngin pedi kita kikam kibangi gila kula kipat ba nong song snong baro bat ya kita kikam pinyo I habashit habashai kumba nila yo ya kadi ka Shab ka bang ibu ya kata ka jingkerman ka tebe jingshai lani ka tebe jingkerman na ka benta ka imlang salang ba na ka benta ka jelahi baro ka we shani ka Shab ha ka dur jong ka toch menta ka sngi nila yo ya ka symbol ka ba phi baro phira ya angnot ban tip ka ka e ka symbol ka jonga nga yang kumi independent candidate na 19 South Shillong ka kerteng jonga Angela Rangan bat menta sa kawai kani ba pintip ba ka symbol ne ka Shab jonga ka de ka torch ngin tebe jingshai ngin tebe jinkerman bat lang bat phi pai ba jonga 19 South Shillong to kani ka jingshai kan de ka jingjok jongi baro. So today we have been allotted our symbol and all of you have been eagerly awaiting, and it is indeed a very happy moment for all of us because all three candidates from Kam Meghalaya have been allotted the symbol of the torch. So East Shillong, North Shillong and 19 South Shillong Kam candidates have the torch as a symbol. We will chase away the darkness of corruption and poverty, throwing light on everything, and we welcome all of you to be part of our campaign to defeat darkness. Hagatots! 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 Kakam kan yalam! Hagatots! Kakam kan yalam! Kakam kan yalam! Kakam kan tebe jingsai! Kakam kan tebe jingsai!
Kakam gan tbe jing shai. Kakam the bed is shy. Shan ya ka shap ha ka toch. Shon ya shop ha ka